Ka sengsang Menteri Sning rengkat kajar telang bat ke self help group ke tanah pok kasnong kalap long ya kajeng profesional ha kasitarik mentau benai kum gadak kajeng rekhe buram ya kasih kha jong mat makan ti laplong na kasitarik namar pak atarik kari kasing ublai hani kajeng profesional la i banado ke khna ke samla ke long keme ke long paru kire simta lang bat ke samla na kaptaman plong ya kasnong jeki ka ba khoj ka ba suba daga simta man khoj kasnong kum gadak kajeng rekhe kama buram ya kasih kha jo kupa ka jai benri Kami aku boleh hak kasih ya ka juga simpan jong tulong keli bat ya kita hantar ni kita samla gibla organize ya kami ka program ka Swachh Bharat Mission no ya ka bangi la yo dan simpan kum kata ka jinya ban ya pe ya ka khoi ka subah ko ka snong ka thau ajong ni apo kami ka snong Menteri Sning aku boleh ru ki seng long kami ki bala ya simpan lang bangi rengkat ban ka bio ki seng samla jong ka snong haga jing don rekat lang jong irang ba snong jongi mentah kasih tang kini kitin nak leng jok samla kala sinaro de kiten man penlong kam ke jaka te nyul ni ke dosbin man bu aklang klang ke jaka jok snong kena ba ke pai ba kenem dak pathar ke jabok ke jaban kiba yanti hakate ke snong kalian jongi ka seng samla ni ai kuble ya phi ki seng long kmi ki SSG dan nang hapo jongi ke snong jongi ya ke jing koloi jong phi ban wan sakane ke program jongi ya ka bangi pelong ke jing ku snong man la usnem ban kan mau burom ya kan ku sikha jong ma tama kan thi bat ni pha ru ke jing kuble ya baro gitu ki reh rang pa ki banok sinyang dam ta ka jong kane ke program jongi dei lang ba jong phi bangi kum ki seng samla ngi la banok ban le ya kane ke program bangi kermen ru leng ba ke jing ai mesim ki jong phi ki sengthei nang ta ki SSG nang ta ki Asha ki kan budi bagi nang la susu ban le ki weipat ki program ki ba kham he hapok snong jungi nang dik ai khublei ya ka seng samla ka balala ban organize yang ni haga ni ka stem na ka benta ka sikha jong ma makan di ini burom ru ya ka seng samla ba kanang pre sakmat sakrang ban ai khublei ru na ka benta jong ki BO bat ki seng sah group bagi dan lang hne lengkap di Asia ya kan wadi tanggung tang ai khublei ye thi ung ka seng samla ba kinang pre sakrang kinang ya ki babor mara kinang long ki baslur ya ka ban pen khoi pen suba ya slong jongi hakane kasi nangaliang jonga kumuro masnong jong snong Menteri Sning jongi hne ba nga penpau ga jing sukumen ga basga de hakbede bat nangaliang jong phi ki long kumi ki khon samla ki bala koloi ben sim mentalem ban pen khoj ya ka snong ka thau jongi bat kalong ru kum si benta bangi rakhi ya ka Swachh Bharat ka ba kata kalong hakbede bat ka sikha jong atma kan di jongi jongari jongi ba la ban pelani jongari hibroi te hani si ki pau ya jing ngap pau ga jing sungu khrau ha ba siro si menta kumne ban ya mi pajba akane si ban khu ya ka sinong ga thau ga jongi ka sakawai nga ai khublei ru ya na ka por sa ka por om tang ha ni si mre ha ki bun ki benta ki si ki ba kerpang ki ba ni sa ile kumne ban ra ya ka khu suba ha bi de bat ka imlang salang po sinong ka thau jongi kang ni liat kum ga jing pau da ga yang jongi aku mo mas no